Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Jaintia Students Union JSU Central Body ryngkat bad ka JSU Syndai Unit ka la pynpaw ïa ka jingsngewbitar kaba jur halor ka jingthombor kaba la jia ha Hawai Sutnga, kaba la ktah ïa saw ngut ki nongshong shnong. Ka JSU ka la kynnoh ba kane ka jingthombor ka dei kaba la leh da ki briew kiba shah suba kum ki nongwan shnong be-aiñ kiba shong ba sah ha Lakroh. Ha ka kyrwoh paidbah, ka JSU ka la ong ba kane ka jingjia kam dei tang ka jingïakynad paidbah, hynrei ka dei ka jingpynpaw ïa ka jingma kaba khraw halor ka jingshngaiñ jong ki trai ri trai muluk ha ka jylla. Ka seng ka la dawa ïa ka sorkar jylla bad ka bor synshar district ba kin shim mardor ïa ki sienjam kiba tyngeh ban pynneh ïa ka hok bad ka jingshngaiñ jong ki paidbah. Ka JSU ka la pyntip ruh ba ka 9 tarik u Lber 2026 ka kynhun tohkit kaba la lam khmat da u Education Secretary ka JSU Bocherumi Pohsnem, ryngkat bad ki dkhot jong ka Central Body bad ka JSU Syndai Unit, ka la leit hi sha ka thaiñ ban lum jingtip. Ha kane ka jingleit jurip ki la ïakynduh ruh ïa u SI Rymbai na ka Mutakpur Outpost, u rangbah shnong ka Lakroh S Syngkor bad u Daloi ka Elaka Satpator Daman Lakachiang. Katkum ka JSU, ki pulit ki la pyntip ba la ithuh haduh saw bad haduh san ngut ki briew kiba don kti ha ka jingthombor. Hynrei ka seng ka la dawa ba dei ban kem noh mardor ïa baroh kiba don bynta bad ban pynshitom katkum ka aiñ. Ha kajuh ka por ka JSU ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingkylla dur jong ka shnong Lakroh, katkum ka jinglap jong ka seng, tang 5% ki nongshong shnong ha katei ka shnong ki dei ki trai ri, katba 95% pat ki dei ki bym dei trai jylla, kiba la shna ruh ïa ki ïing RCC halor ka khyndew ka Elaka Satpator khlem ka hok. Halor kane ka JSU ka la dawa ïa ka District Administration ba kan pynbna paidbah ba ki NOC kiba la ai mynshuwa ki long be-aiñ ban sdang ïa ka jingpynkynriah ïa ki jingtei be-aiñ ha katei ka thaiñ. Ka seng ka la kynnoh ruh ba katto katne ki riewsaiñ pyrthei ki la pyndonkam ïa ka vote bank politics da kaba ai EPIC, voter ID bad Aadhaar ïa ki nongwan shong shnong be-aiñ. Kumta ka JSU ka la dawa ïa ka Election Commission bad ka bor district ba kin sdang ïa ka jingbishar paidbah ïa ki electoral roll bad ban weng noh ïa ka kyrteng kiba dei ki nongshong shnong be-aiñ. Nalor kata ka seng ka la kdew ruh ïa ka jingtei mandir kaba la shna be-aiñ ha Lakroh, kaba la dep pyndep wat la ka don ka hukum na u SDO ka Amlarem bad u Daloi ba dei ban pynsangeh ïa ka jingtei. Ka JSU ka la dawa ïa ka SDO Amlarem ba kan seal noh mardor ïa katei ka jingtei bad ban shim ïa ki sienjam katkum ka aiñ pyrshah ïa kiba pynkheiñ ïa ka hukum. Ka JSU ka la pynpaw ruh ba ki nongwan shong shnong be-aiñ ki la ïoh MGNREGA job card bad jingïarap ïing na ka PMAY scheme wat la kim dei ki trai khyndew. Kumta ka seng ka la dawa ïa ka jingtohkit kaba bniah bad ban weng noh ïa baroh ki jingïarap sorkar kiba la ai da ka rukom thok. Ha kaba kut ka JSU ka la pynkynmaw ïa ka sorkar jylla ba ka jingpyntreikam ïa ka Inner Line Permit ILP bad ka jingpyntreikam kaba tyngeh ïa ka Meghalaya Resident Safety and Security Act, MRSSA, ka long kaba donkam eh ban teh lakam ïa ka jingwan rung be-aiñ. Ka seng ka la dawa ruh ba ka sorkar jylla bad ka sorkar pdeng kin pyndep noh kloi ïa ka jingker sainar ha katei ka thaiñ. Namar katkum ki kot RTI ba la lum da ka JSU la dei ban pyndep ïa ka jingker sainar pud ha u snem 2025, hynrei haduh mynta kam pat dep. Ka JSU ka la maham ruh ba lada ka sorkar kam shim khia halor kine ki mat, ka seng kan hap ban sdang ïa ka jingïakhih paidbah kaba heh ha ka jylla baroh kawei ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap bad ka jingshngaiñ jong ki trai ri trai muluk. Ong ïa u Blai Blad, ba da ïa u ban shim kamni. Halor ki issue ki jia hapoh ki thaiñ jong ngi ma. Khamtam hapoh ki Elaka Satpator, hapoh ki shnong Lakroh specific. Te nga sngew khublei na ka liang ka seng khynroo JSU Student Union, kiba na ka chnong Syndai, ki khun ki ryngai. Te khamtam ka Central Body, te ïa nang tang ïa ka jingkyrkhu jong ki, ïa kumta ka jingjia, ka jia hapoh ka thaiñ ka ïa yong i, man ka ïa wa i da to empty lang. Te ïa ong na por, le point ïa da khana bilang ki. Te ka nyngkong hi toh ka jingjia ma. Jingjia. Kin sdang ba kan ba ma. Jingjia. Hi toh ka 5 tarik ma, ka jingjia 5 tarik. Nga tip ka 5 tarik, te tip ka jingman ka 6 tarik. Te mas ni ïoh jingtip ba toh em jingjia ta hapoh Lakroh. Te jan kin. Te ka liang nga pun ïa u SI, in charge jong ka Mutapur PPP. Te hadien de pun u de kata u de je sngewthuh ba u kam lang case. Te nga kylli u toh ba kane ka case to hap, kane ka kam to hap file ka, sa file case ka. U leh na tu di leh na u ma de leh ka kan tu sngi tu ki. Te process ni ka tha ni ka cha OC, ro ki, ka te nyong ki. Kata ka kam ka jingtip na. Te hadien hangto, hadien itu, te mynta ïoh jingtip da wan wan, te nga follow up, nga ba ki phone calls, na pok shong na kro, plus na kata ka hawai tengah. Wa to wa jing kina na ki hospital. Te investigation da em ka jingtip da em ka, ne ha ki jing ki na ban stable ki. Ini ko ïa ko i jingtip ki ko jia ni identify ko ko ni ha ka em ki nang itu. Nang ha ka kam ka ïa ko ka nang ko to ka so ki. Bon ki 20 chane. 20 chane ki. Te ngai hopefully, da man da recover ki tu ki na. Ïa ki to identify biang. Te na ka liang nga ïoh ong ma to wa, kitu jingjia ko jia tu sngi. Ngi na ka liang ka liang nga. I jem i. Wa to kitu ki bru ki khar ma. Kam ki sa tu po chang to ngi ong to wa dukat ki wa em pik tu. Hi le si ïa ki man ki wa na bar le. Ki wa na bar le. Kata ïa ki chang. Ïa ki man ki wa na bar le na ba. Ka kam ka jing, from time to time, ka kam ba nga wa ma chnong ka kro ong to ba. Ïa ki wan ki newcomers, mha du ïa ki registration. Te ki dang ma chnong da le wi te. Ki lait noh ïa ki khynnah skul, te ki lait noh ïa ki kam, ki to ki kam ki ko ki. Ïa ki te ki ïa ki. Te lait ïa ki te, mha du ïa, te na trai biang u le, mynta man wa ma chnong wa ki khia te. Wat u man to ka tu man aggressive lo, har kam kre kam na ki har tu rak ïa. Rak kam ïa, na da rak em ki issue tu kani kata, kani katu. Te hawi to wan case, ïa kata ki haw ka ong ka normal. Na kani kam lo lai smat, nga da mo ka jingthmu nga ni ka sngi to lai sa thanat. Ïa follow up ka, monitor ka haw kam kam lai ti ka. Te kata ka jingthmu nga. Te to ar wan, hawi to wa ka mandir ma. Ka mandir nga tharai da la em por hi lai ti ka ma. Da. Ni ka liang ka elaka, ni ka liang ka sen. Wan ka liang ka civil subdivision na. Ka chini ka khaidu du haidu kani to ka civil subdivision. Ni ka sai. Ka magistrate, te shim ka tu case. Te ka khaidu du ko jingtip to wan ka liang civil subdivision to i jingtip ka chingam to wa. Ïa ka tu ka thaw, ka jingchna jong tu bru ïa ka tu ka mandir. To man illegal. Ba man kum to, ba ïa to man khar surok. Ba wan man por ka surok ïa ka man he, ni ïa ka chnong ïa ka ul. Am ïa pynchna ni man. Te win da win ka ïa ka nong 90 penalty. Te win da ïa ka chnong da complain ka. Te halor kata ki kyndon, halor kata ki jing jor. Te da liang civil subdivision ïa, u mynta buh kyndon ka nonglu, te wa hap weng wa. Mo haduh kata. Te weng ka, tang wa hap i thaw u chubi. Okay. Kata da em ka jingthoh nga, ka liang ka subdivision, to da kyrpad kata wa nga to u, ka subdivision ka order, kata u weng ka, te wa nga u i thaw u. Tapi, mele ka kam ka order ka subdivision, slem to da ba. Ïa ka liang i sngewthuh wa to wa, ka thaw hatu, Aman ka kong kim ha. Nga wat ki khar itu kena video chi na. Kan mu thi ka application di nga. Nga bi thaw ki. Ila bi thaw ki jingthmu nga tawa. Population ki bulu itu dalam cuma apa ki. Try 2%. Naga di am kita 1%. 2% dan. Te nga kwah u toh wa nga kan man ka por ju, kan tu ïa ki bru ïa ki khamtam ki ne sendai bun ku em request tu ong u toh wa. Phi toh long mlien phi u em chit chit kro, u man phi sui sui ïa ïa i thaw. Kata ka jingthmu nga. Te wei namar ba dalam e ki bru ïa ki. Te katu ka chnong hatu man da ambit da bela brigade kha. Man da ïa wa ka jingthmu ïa nga toh wa ki bru ïa i toh em nang ngai tu wa ïa u khlaiñ shuh shuh kata ka riti dustur ngi lane u khlaiñ shuh shuh kata ka kam synshar ïa i toh wa naduh u chwa ka kam ïa i elaka ïa kata ka thaw shuh shuh ka kha toh wa man ki nongkhreh. Toh ki wa ong ki permanent resident tu. Man ki nongkhreh, rescue ki hadien hangtu pat ki liang ki mbi wa ma kam man jia ka, kan ïa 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 ko chan u thapot. Ka tun ki liang ai ïa ko tu para khana ngi ha tu ka ban. Hynrei ki report em hi. To ba ki em ki snem ki ba ki liang ki ma em ka tu election em ki ma to ki lo hap tu sia pa ki. Te naduh ki por tu kani da lai ka tu mo ku khang da mi. Te tu cerita. Te kani ko em kam tu to wa tu to i chini eh ki tu em tu. Naduh ro ma chnong, wa chnong, naduh se chnong. Bad em kat tu kani ki member le hapoh ka ki le jit ki ka elaka ki le nga to wa, mostly to wa Ki briew ïong i 100% ki ban tu to man ki executive member. Kata to ka jingïaid ïong i. Te tang kwah shuh shuh ba to ba ki briew ïong i to man ki nongshong shnong tu. Em ki application tu kan i thap ki. Tang ïa por tu kan i por to i thaw ki. Ha ka last ko i thaw ki to ba ki briew sendai. To ba i thaw ki. Tang katu por i ngi leng ki tu ki nongshong shnong tu rap nyong ki ngan. To ba ki la pan ki tang ïa i. Te jingthmu ïa nga to um ïa ki, hynrei ko awa ka, ki briew i u em lang kitu, nang wa, ka rap chan cucu ka rap synshar ki shnong. Te na ka liang nga te, u to ka te PMAY, ki yung, ki sem, ki tu, ki kan ong. Na ka liang ka te, ko jingmalan, ka to um hau chna ki construction ki building. Te, hynrei mi u tip ki por, nga ko ki por, ko man de. Te, barabor hi, nang ha, ki waheh shnong ha katu ka thaw, jia em ki, u buh ki khat. Em bad ki wan ki waheh shnong ki jaka he, ki long ki hi, ki u Doloi u pon u, u wan u wan u inen man Sendai, na Tapur, na Sangkhat, na wan wan ki thaw he. U pon to u charge u charge. Te, mi u ong haduh ha, ha ka wan ka stage, ha wan ka por wa to wa ki rong ma chnong ha tu por. Ka man i lad u chna. Okay. I ka tenang ma, ka, na i nang kan i sa joint committee. Ka poi ka. Te i klam i shaphang ka mandir. Te i klam i shaphang ka kam chna ïung ha tu ha. Ka pro. Na kan i ka sa pele. Nin ma ko itu. Te i klam i tam ha kan nong ma chnong bala pro, bala so so i bala pro. I klam i phah issue ka mandir plus ka mandir, ka mandir ko i tip i to wa. I phah ka mandir, au ka mi lang i, mi bio. Ada ko ki ngi leng ka chnong, ki lang ko mo dapur. Ka man u pynlait wan ka, ka man u settle ka, thaw na phah wa ka kam ka, jingkwah ka civil solution to wa, u tum prau plus u i thaw. I ka dang ka manu mana i klam to wa, ka thaw mi i un phah ka kam ka jia to wa, ka thaw jong ka mandir to i ka ka. Ki skul da bi ka ka, ki muni da bi ka ka, plus ka mandir ka, ïa ka mi ong ka to ka jingngeit ka to wa mhau i. I ka bi ki warim. I ka te da pynjah mynsa ka do ni ka to wa. Ong ba ka mandir ong tu bru wa ni. U to wa u weng ka, da li ïu to u bo ïu ha tu em ka to mandir ka tu chna weng. Ka tu i de wa de ka. Ta la ni te tem ïu, ïu i thaw chui. Te kata na i klam ko ma, committee, hynrei ka wa, ka finalize to ka na ka han ko ka meeting ka wan, ka tiaw wan. Ka ma ong phi kane ka PMAY ki tu ki sa yung tu ki ka ki documents ni. I chnia ba ki rong chnong. Te kini kin to bre phi. Te ki wan ko ki chnia ni ki NOC le kam phi to bre ko tu. Chynrei ka kam ïu kane ka kam jia kane ki building kane. Ïu ki sem skhem ki. Te, ki ïu ong haduh ha wan ka bynta ka wan ki por to ba, ki ïu ma chnong ka tu por, ki ba i ki kynjan usi. Nangta da slem ka por u trace ni ka. Ma, nangta ki ma, ka ong i, ka tu chnong tu ka thaw chnong cha se. Kini ki bai, kini ki data ki wan wan try ni ku em. Ba te. Te, ka ïam nga kate, te, to ka chnong na ka rohi, ki bynta ku to ka issue ku dang jia, ki santrik. I dang follow up, follow up i ka. Te, ko to ka mandir ka mo to ka committee ïa nga to i ka lam ka Saturday. Te daw man meeting ni, daw ki chim meeting ni. I ka lam ka duka man u i ka ule, i thaw to bru, ka kam ka order. Te, thaw to u te daw settle ka ko committee. Te ka jingïalang ka chnong ka committee ka chnong ka plus ka elaka. Te ka liang ïa kata ïa u ong. Te ïa kata ka ïung ka sem ka documents kiba kam ka ong ong ki pan ki ka jingïalang kam jong ni. Sem ki documents kiba supply ka ta. I chnia ki rong ba chnong ka tu. Oto oti to ka ïu ïu wan wan jingïalang ïa niam niam che ki. To wan si ka wan si ka ïa support. Te haduh katne to wan nang ko em wan. Te ki issue kiba em mulu mala hapoh ka shnong Latra u waheh shnong kane wa tong ka. To man wan waheh ko putih. Biang biang ko. Te i tang i man sawsuk i to yang kan pura shnong. Te hachwa i tu tang i ong ka wan mata. Am i tu em ko elaka tu em ko elaka ka ken kita wa. Ma tang i kam i ong ka wan i ba i ni chi ta kun kam ni em chi kia ka jing i ni jing sñiaw ni. Em ko chi ka. Te haduh kata, haduh kata, ïa nga, so, flexible ni ki nang ka central body, nang ka Jaintia Student Union, ka deputy ni kini, te em jingkyrpad nga o, ma, oto ba, ïa kini ka kam ïa ka kam ni, oto da file case, sampai mari ïa nga, nga kata, kata, kata ka. Ma lang ïa nga oto ba, man ïa ki wan evidence ki ba kini, ma ïa ka nga, ïa ka follow up ïa ka. Te ïa u ong ba ka respond phi, da ban phi na ri chong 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 phi, ngi skhem ba kane ki ngi ba chem ko kane ki than ba ngi, Khamtam hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia ngi man kiba wan wan ba ngi man kiba chimkhia. Khnang ba i wan wan ba sngewthuh i wan sngew eh eh. To, kumno u lait. Ba i ka jingman i ka jingshemphang i man kiba duna. I u lait kine tai i ong. Tynrai sngewbha ba tynrai ba i la i ang i wi. I wan wan i jingeh i Ri Khasi Jaiñtia i. Wa to u pynman ka pynman ka. U lait ka lynti khamtam. Ïa ka u chong suk chong saiñ, ïa ka kam lynti juk ka katne, wat na wat wat ba mih, wat para i lei choi, kin ong. Ma, para para i lei choi. Hynrei da man sha ki group ïa ka jingkitkhlieh. Naduh mynsiem, da nga tharai ïa ka vision ka jong i, u man ka kajuh, da i wan wan ïa u jong. Da ka liang nga ka kyrkhu ïa phi, ïa u man ki nang kyrkhu kam ngan ka ngan wi wi ka por wi ka por, wan nang lang ki paidbah wan wan jingkam nang ki. Kyrkhu kyrdoh ïa phi, chet ïa, chet ïa nang. Ïa u Blai ïa ki jingshemphang ïa ki stad. Tang nong ïa phi nong ai juh. Ïa phi kit ba ïa ta ka jing khia jingkhang ïa ka chong, ïa chong ka thaw. Bad nang ta ka dei ïa ba ïa ka jing chang. Ïa chong chang.